jingsa kentop ki shispa shipotli ki ktien ka ba kentop ru ya ka ktien khasi ha ka Google Translate kumbala pen bana ha ka arpunyo tri ujellio arja arpusaw kala penlong ya ki babon khamtam ya ki judgment riu khasi ban sngo sarong halor ka jingyo ji ithu kani ka ktien tenrai ka ba pen I ya ka jinglong kong san jongka Henry hapadeng kini ka jingyo ya ka jing itu kalau penlong ya ka khasi Students Union ka KSU ban bo jingkeli halor ka jingbam la ka sarkar pedeng ban penrong ya kani ka ktien ha ka krenet ka ba pra jong kariti senshar kari India bat kum jo ru ya ka jingbam ai jing penshai jong ka sarkar jela halor kani ka mat Kumban syukro ka jing dawa ban penrong I ka ktien khasi ha ka krenet ka ba pra kariti senshar kari India ka dei ka bala sedang nadu ki sau post nam ki bala letno ya ka bala lam khmat da ka kenhun ki nong thokot kata ka khasi Authors Society KAS Henry namar ka jingyo I ba ka jing dawa tang hapo ka jela kampoi shanu ru na kalyang kani ka kenhun ha ka laipo tarik unai lur araja arpulai kala syem ya ka sien jaman lehi dala dia ban pen sngo shaki skor ka sarkar pedeng National Democratic Alliance ka balam khmat da ka Bharatiya Janata Party ban dawa penrong ya ka ktien khasi ha ka krenet ka bapra da ka penlong ka jingya ki hakmat ka jantar mantar ha ka ba hadu menta ka sarkar kampat la ban pen urlong ya kani ka jing dawa Hakaji kran bat Presiden ke KSU samlarang ba lambok Starwell marngar ulaang bakalong ke besngo tamula bahadu menta ya ka ktien khasi ke sarkar pedeng kampat lapan aji itu kat baka Google kala itu ya ka bat ong baka ni kedai ke jingbom ken ke sarkar ban aji itu ya ki khasi ktien kedai ke wai ka identity hakani ka sni jung partai khamtam juga jat bendur ba chuni hakani durio ba juga India kebangilang tang sembo khaw na sitorni Di kita ki jing dawa pen perung ya ktien kasi kena ko kha kedai ko so hok so nongan kabang don kam ke jing gadang don kam ke jing pene pat ngedang kam lo jing petsa pat ngedang kam lo jing itu ya den ti jing ikung kon kasi kara hanrai pedang Jakarta ngi susngol thamula yer kom le sukan dia bakadang pulisa ya pasti kita gimat jing dawa kadang pulisa de se ta resolution Andai nak liang ke partai start juk mentang I ke Google si kala tutup yaktin kasi ha ka taka jeli jongka hot kiri si dang don kita ki jinduna ne tak translation andai ngi I ba kala perung kata yaktin tak tup ba ke baro partai kan tip yaktin itu yaktin kasi tika jingkeli mata galong ke ibat kata ka jing sekarang dia kamla perung yaktin kasi kan pra Kaibat kamarambat jokta kinong thawan kiba ngi la jet ba maki la pas solution kinle kilale ayubat nakapos por kata hot dang sen ngi la I wampi watmai jongka selong sit ngi la kren po parliament hado kini kamat bat ngi sukmi lenti bon nang ye burdien nang ye kren Nolor kata ulaang ru baka sarkar jela kadai ban pensyai pat ba no halor kidau baslam ban yo jing itu ka ktien khasi da ka baong ru baka dei ban bot dien halor kani kamat ban penti kana ban yo no ya ka jing itu kadai ru pat kamram jong sarkar ban pensyai pat ba ki ek ta kidau ki ba skar dia ka penslam khnang ban sulto bat khamtam ki babon ki ru start ki so champang Kemudian keren ni tu kalau biang pura ktien kasi bukan rom kena pura handai hadu kita mene iba kena kejuk kamat ni iba kaskar dia gelek bani konjaka kapan iba kam respect na kam buram dia kasur jong pat ba na jong senang jong ka jalai berkoi hama keren sepang ta kasur golong ba wei kin ru pungut ki pas ka resolution kadi kasur jong pat ba jong senang jong jalai maja kila pha tu ino ba an ban represent nam ta jong pat ba Jika kaju resolution kadai resolution khamtam jongka jat pentri ba jongka jala pengithang bani angno baktin kasi karuno khanet kapra nang kapor ni iba kajinglet jong ki tagi menteri sarkar lor ki yakandu ye koi pat isu ki ong ye keren sepang ta karoi kapa ka development ko jala ki jukren du ong bakim jumlah klat ban keren yakani ka resolution la pi ong resolution pangtin kasi api ong resolution sepang ka INP Handai ngisui tang kumta ringim tip kita dapatan ra ngim tip ke kita kidaw sekarang dia ka ada jadi hello kata kebentang sekarang ne bakal ada kapor sarkar bat in black and white kadiman bagalet ya kenduk sekarang dia ban keren dia kini keju isu kahapan ra kita kidaw ban pen I ba balai ka pen slam bat kita cekwa sekarang dia ba kum tolong lai
Kaktian kasi kalabiang bet pura kalong reliang jongka kalabiang pura bat kalak so hok so norem kendrung no haknet ko pura Ngi su thu ba don hi jia kwa lang ban yo bro art ligi kintian laya lingi thau bat thau tarawa ling penwan bangi thau perlawa ru ya kaktian jongi bat kini polok korong anam dei ba ong ba kren kumai henrai kaktian kasi kal kham jam cispa kam pan yaki ti kam sumut ba tang ba kaktian karo kampat orang bahkan sulong tengkiang sa kaktian kasi ngasang kumtan na kadiang jungi no sola pan pediang no sola pan kubur ti kadai kicing sta kicing sotho ba kicing sampang jung kita kinong ko an ki ba ba ola pan kubur ba kadai kamram yuki pa sotho sukaran dia ba kadai ko duty ki jungki wan ye tanduk sukaran dia ba kemdai belum kita atli ketian kemdai yang tang ba kampat biang kriteria ketian karoba ketian kasir du ulang asno ba kata kadai ki ba ngenam laba dia kon ba iet ngi ju shet jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tein em ya ka met jungi Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bali kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi Mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kan num khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya